Munduri lalikum useng kini uba krau jong kashnong. Uba her klem jingting klem jing siir yaka jingjurong. Uba her kam shajrong ban yaki lom ke ba hedu uba tan yaka taka symbol jong ka jingslur ka jingklan bat ka jinglong light lodge. Henry kumba ka katin ko ong kendit katnat ka khin baro kashnong ka smate de ya orang ba ken kibru baro ki uni useng kini ru ukundu ya kita ke jing ka bakrau jong ka jing ka ta ka jing pengkala jong ka jing ka jong menta ka singi tu ale ya ne bat nga hagane ka jing lynti sha ka jing pengkala ya ka jing ka jong pi ban rong ki beru ki bak ham khlan ki beru ki bak ham start ki beru ki ban job na ka benta ban pynthymmai ya ka jing ka jong pi tongin stang shim ya useng kini ujing thau uba sanshar ya ka sahil beneng uba day ka symbol jong ka jingklan bat jong ka jing light loy Henry katba nanya kiski useng kini uba krau ru umat ya kata ka por jong kata ka jing jong ka jing ka jong haba uni useng kini uladap ya kata karta ka ba debyang ki tersim ki ba u pendon kam na kamenta ban bat ya ka jingbam ka jong kila stang ban kedor namar ba kila jrong palat ka khmut jong u ka shentur jong u ka ba u pendon kam na kamenta ban tar ya ki jingbam menta enda ulah he kila stang ban kedor bar umla syu ban tar ya kita ka jingbam ka jong ki snare ki thabnyang jong u kila stang ban he kila stang ban reben bar kumni ula sngow shem jing na kamenta ban her useng kini ulon artli ki benta ki ba unle hakum kini ka benta jong ka jing ka jong la un yap ne un yele ban po sya kata ka next level ha ka jing ka jong lada ujit ya kata ka benta ka banangkong un shudem klem le roem bar kumni sugi pasuki uni tangan un raikho un ring sting un ring sti bat un ring swai bat hagane ka jingkhia jong ka matju ban wat jingbam ro umlashu ban her ro umlashu bat haga bakhattu un shu yap tangan ka jing yap tangan ka ba shorkheba Henry lada un jet ya kata ka jingjet ka ba ar ka ba uhab ban yele ya kini ka jingele ka ba shorkheba ban laiim useng kini un her syak ulum uba jrong pha bat hangta un wat ya ka krem ba un tem ban lai na ki jing baro ban lai na baro ki jingele ki jingwit jong ne ka perthai usdang ban phut da ki shentur jong u ya kita ki snare ya kita ki thabnyang na ka met ka jong uput iwei baro phar nangta un po da uta shentur jong u ha uta mau un penpai ya kita ketersim jong uki bajrong ha kita ki mau kani korukom kalong korukom ka basyurk hebha bat ka bampor dakip nai kini kilong ki por jong kita ke jing ha ka jing jong uni useng kini ulen yar u ot bat u kang klem jingbam klem jingdi bat khadu kini ki shintur jong u kini ki snare jong u mar kini ki thabnyang ki tersim jong u ki lapaj un up saya kata kapor lanu kin mi biang daki batamai kumni hadin bon sngi uni useng kini uap ya kata kapor lanu un herpat ulayo ya kata thabnyang ka batamana ya kita ke thabnyang ki batamai ya ki tersim ki batamai bat ya usuntur u batamai bat ulalong ready ban her biang sachisin Henry mentapat uap saya kala air ka ba debiang ba un her un up ya kala air ka ba debiang ban her bat haba kata kala air kawan uren sit syapersha ya kata kala air syapersha ya kata ka jingbe jong kata kala air pada hangta uyo ya ka jing ka batamai usngau ya kata ki snare ka batamai ki ba hair sajrong pada hangta uyo ya ka jing ka batamai ka bor ka batamai rengkar kita ka tersim ka batamai rengkar kita ka thabnyang ka batamai rengkar uta usuntur batamai kani ka khana jong kani ka jingile jong nu sengkeni kaya serimbat ka jingim ka jongi kum usengkeni ngilum ya kata ka jinglong ke jingwit bat ka rutin ka ba ni di ban bod ha ka jing jongi ban yo ya ka jing ka batamai ni rung idoni ka takalat ban pynthymmai ya ka jing ka jongi bat ngin shim ya ka ka por ban pengkala ya ka jing ka jongi kane ka jinghikai ka bangan aye phi menta ka sing ka long ka jinghikai ka bangala shim na ka kot jong uwei unong tho ba khrau jong ka perthai ubakarteng victor pride ka ba u ai kerteng da monk mood shisha kane ka jinghikai jong menta ka sing kan pengkala ya ka jing ka jongpi da ka ba ni pandan kam ya kane ka kintin mong mood ha ka jing jongi
jong stang to ja lade na ganing perthei shipor bat mi da useng kini ubat thamai ki jo ki bru ki bakran benye pi ki jo ki bru ki bar khi benye pi kin kindit ya kata ka jingpau jong pi ka banta ka bankong ka dei penduna ya ka social interaction kat nungut na brand jopi ki baju pule ya ka bible ka sam ka lanong ka bankong ka dekhot ka bankong ka khtien Khublei ka ba ongkum ne suk uta obru ubom yat ha ka jinga sala jong ki bomman lemni ubom ying ha ke lynti ki nongpop lemni ubom shong ha ka jaka shong jong kita ki bar khibe jenla da dei ba tho ya ka ni ki khot ha ke ni ka sngi ngan tharai tho e ka kumne suk uta obru ubom yat ubom im ban scroll baro shisien hapo jong Instagram hapo jong Facebook lemne uta uba im daki notification lemne ubom page ya ki comments ke bas new ye kita ki bar khi bin iwe ya iwe namar ni im hagni gesngi menta kani ka social media ka long ka wei na kita ki ki ba pen sngewbha ya ka jim ka jongi hagani ka mongmot ka penduna ya ka social mood ka long ka sinjam ka ba kongsan tam na kam taban kot syaka jim jongi syaka ta ka kardan jong ka jingjob ban se ya auto so ha ka jim jongi kani ka kentup ka jing penduna lani ka jing weng no shipor ya kani ka jing page lani ya kata ka interaction bat ka social media ni im ha kani gesngi kani ka benta ka long ka benta ka ba bha yangi bangin im kumta lapan ya serem ya kani ka benta ya kata ka jingkiu jong unu usengkeni syakilong ki ba jerong ba bat ba unlong marwe pila ban concentrate ya ki benta ki ba tei ya ka jim jobi klem kanu ke jingpen wit kumno ngina ban le ya kani pila ban kelianga ka benta ka banangkong kadai ka purposeful isolation kum uta usengkeni upun jengai lade ban kendo ya kani kerukam ban pynthymmai ya la ka jong ka jing kani ka kentup ya ka jing respon ya ki chatting ki bomdon kam ka jing penduna ya ki meeting online ki bomdon kam ka jing penduna ya ki jing scrolling ya ki social activities ki bom add value aa ha ka jing ka jong nangta ka benta ka baar communicate your intention ya thu lupa ya ki bahaya ngasam jampi ya ki paralok jampi ya kita ki bayat tri rengkat batpi bapi don kum kata ka jingmut ban iaid lyngba ya kani ka proses ha ka jing jampi kani rap ya ki bakin sngewthuh ya kani ka situation jampi ban light na kita ka jing bam ya sngewthuh jingmut bo hakmat ka thong ha ka jing jampi bakin yerap bakin burum ya kata ka jingthuh bapi iaid lyngba ya kani ka proses ha ka jing jampi focus on the quantity interaction kami tang ya kita ki benta ki bakongsan hapo jong ka social media ngan ai pida kanuksa jong jingim jenga ngam da ju online than hapo jong Facebook hapo jong Instagram hapo jong YouTube ne kiwei ngatip ka ka bangade ban page bat ka ka ba ngam de ban page prioritize bat bu kerpang ni de ban limit ilade nagani ka social media amantangin poi isya ka benta ka baar reduce or eliminating the digital distraction hakane ka juk ka bangi imenta kane ka digital distraction lene ka jingpan thut jong ka social media ka longkum kita ki snur kum kita ki thabenyang kum kita ki snare ke bakhia jong unu sangkini kane ka social media ka browsing klemda don kono ka jing thmu hapo jong ka social media ka jing scroll baro shisngi nangta ka jing page than ya kini ke notification shipang marsen riu ka phone keding la page ke ka bawan hapo jong ka phone jingi kini kila ban khia shisha ya ka jim jingi kumba une usen kini uwengno ya kini ki snare ki barem ki bakhia khnang ba ula ban light na kata ka jing ban khia ha ka jing ko jong kumtaro ni de ban wengno sukui ya kini ki jinglong ki barem na ka jingim ka jongi khnang ba ngilaban long ki beru ka job nang ta ka benta ka balai bu ya ka thong ka ba shai une usengkini udon ya ka thong ka ba shai ba bar kata ka long ba un lak im bat ba un pynthymmai ya ka jingim jongo kum juro mangi ngidi ban bu ya ka thong ka ba shai ba ha ka jingim ka jongi ngide bandon ya ka thong ka ba shai ba kat ba ngidang iaid lyngba ya kani ka proses ha ka jim jingi kane ka thong kan ip ya ka jing thu kan yarap ep bapen khmi bha bat ba phin yo man se kum magalong ha ka banta ja ka jim jong ni usang kini ula rai kor scam ban iaid lyngba kini ki jing pengkala ha ka jim jong namar udon ya ka thong ka ba shai langan yap ne ngan pengkala ya ka jim jonga
Anang ta kabenta kabasah bu ya kerutin. Buat bej buat runti ya kerutin haka jim jumpi. Ka disiplin kalong ka pdiang jong ka jing penkelah. Bu ya kerutin ka batista baphin bot. Ka ban yarap ya phi bantei ya ka jingilong ya bantei ya ka jinglong. Ban yarap ya phi ban poi shaka ka thong haka jim jumpi ka bapila bu. Kani ka kanthop ya ka por bantrai ya ka por ban puli ya ka por ban exercise pat kham tam ya ka por ban res. Useng kini katba udang don hakle do jong uta ulung. Kadai ka jingpen ken mau yangi ya ka jingrai kot scam na ka benta jong kani ka jingpen kala. Nangta ka benta ka basan kani ka mongmut kam dei tang kata ka jingpen kenria ya ka jingwit na ka jim ka jongi. Henry na ka benta ban wanra ya ka value leni ya ka dor haka jing ka jongi. Ka jing puli ka jing exercise ka jing duai bat ka jing trai kam haki benta ki ba kongsan ka la ban wanra ya ka jing kala ya ka jing roy ka jing san ka jing kiu the growth and the productivity haka jing ka jongi. Ka jing bengkala ya ka jing im jong uni useng kini ka jing pengkedia ya ke shentur jong ya ke tersem jong bat ya ke jing phut ya ke snare jong ha ke jing im jong bat ke jing im ka thamai ka badai ka dak jong ka personal growth ha ke jing ka jong ka jing hair jong useng kini ha ka bakot tongin penken mau ya lade ya ka ne ke jing lynti jong uni useng kini ka jing pengkela ya ka jing im jong kalong ka ba bah ka badon kam yang ibangin raikot scam bat bangin kemi bha ni de ban fokus ni de ban don ya kata ka disiplin ka badai usok jong ka jing trai hitam ka jongi ka jing im ka badap da ka bor ka jing la ban hair bat ban kiu shisien da ka ba pendon kam ya ka ni ka mongmot ha ka jing im jongi da ka ba pendon kam ya ka ni ka mongmot ni la ban no ya ka jing long ki barim bat ngin ya bat ya kata ka jing ban shoy ha ka jing im jongi bat bangin pynthymmai ya ka kom trai ki jongi ya kinu ki kam ban long ki beru ki bak hambha bat ngilak bat ban long ki beru ki bak bhatam ka bangila ban long ki beru ki bak bhatam ka bangila ban long. Be the best version of ourselves. Tungin shim ya kini senjam ka nangkong mentahi kasi kiu sha ki lom ki bajrong ja ilade shipor nagani berthai yale ya kini jingile ki ba shurkhei ba but develop ya kata ka jingim ka ba thamai ban long ki beru ki ba job ha ka jingim ka jongpi hatu filakloy ban shime kani ka senjam paralok ki begi junga hakaba kut jong kani ka jinghikai junga ngakwa ban pentip iphiba lada don na branch phi ki ba kwa ban long ki nongkren lada don na branch phi ki ba ki bu kwa ban long kita ki nongkren ki ba shlur ki ba haba phikren baro kin ong wow ki ba lada fingkren baro kin kwa biang ban skap biang ya kata ka jingkren ki jongpi ki ba kren da ka jingkren kiba ki yo sngeu omtang da ki score ju ki hindre kin feel ya kada ka mensem ju ki bat kumne feel la ban impact ya ka jingim jong ki ba bon hatu phikwa ban long kum kita ki nongkren sa join ya ka we ka training program junga ka ba phim dan kam ban lech shaki institute ne shaki school ka ba phim dan kam ban lech shaki training institution ne shaki school ka ba phim dan kam ban up lene ban penlut ya ka por ka ba kodor jong pi kaba phila ban pej ya kan ke jinghikai hakanu kanu ka jaka kaba phidon bad hakanu kanu ka por kaba phikwa ban pej bad hakanu kanu ka speed kaba phikwa ban pej kaba phila ban yo hapo jong kan ka phone kaba phi pej ya kan ke jinghikai jakam takasi kador phimdan kaman khuslai kamram kumbaram kiwei par ke jinghikai ki ba pher ki ba ta ki pho hajar kai kaba phitan kaman le kalong ban download ya ka wei ka application ke jonga kabanga ai kerteng haga kerteng ke jongahi Remington baman but phila ban download hapo jong ke application kitan artli ki jinghikai kowe ke jinghikai kalong ka karokom hikai ya ki pajba kumno bangi kran haga chakape ba kowe par ke jinghikai kalong karokom hikai ya ki khon kat ba kum ke juk kabangi imanta shibun bha ki biru ki balayo ya ka jingman toy lyngba jong ke jinghikai jonga shibun bha ki longjing ki balayo ya ka jingpeng kala lyngba jong ke jinghikai jonga but shibun bha ki nongkren kiba long ki nongkren kiba paka hakini ki sngi lyngba jong kini ki jinghikai jonga ban register pidan kamban shulok in lyngba jong ka email address leni lyngba jong ka number phone jong pi but fill up na siu ya ka hakador ka batat bha ka ba fill up an effort sakawe kede ka jinghikai jonga ka day lifetime
phim don kam ban coastline phim don kam ban ting yo kenika coast kan kot pila ban pe ka haganu ko por kabapi so kwa ban pe arsen license shiphosen kat kabapi kwa ban pe nga kermen scam bapin register shithem hapo jonggan kenika training program juga Khublei shibun na ka por jumpi ngin second do pi hapo jong kata ka training program lani hakbi pat kiben pa tad haru ka por bye bye stay safe